khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Shillong City, ha ka jingïalam u samla Pynshngaiñ Nongrum, Organizing Secretary, bad ha ka jingdon ryngkat ki nongkitkam ka Shillong City, ha ka sngi Balang ki la leit ban beh krad ïa ki bar jylla kiba trei ha Mawlai Pata, bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Ka jinglap ka seng ba ki don ki bar jylla ba trei ha katei ka jaka bym biang ki kot ki sla, ka dei hadien ba ka seng ka la ïoh ka jingujor na ki paidbah. Kumta mar mar ki la hiar sha Mawlai Pata bad la lap ba la don shisha ki bar jylla kiba trei khlem ki kot ki sla ba biang ha Mawlai Pata, bad ka seng ka la beh noh ïa ki. Nalor kata ka seng ka la maham ruh ïa kine ki bar jylla ba kim bit ban trei khlem da biang ki kot ki sla, bad ba ki dei ban pynbiang kum ki labour license bad ki police verification. आया और मैं बारिश की वजह से सो गया। और बाकी कहाँ? उधर में है। हाँ? और तीन आदमी? और तीन? चार, पाँच, छः, सात आदमी। और एक ठो का? और एक ठो हो गया। हाँ? अभी कितना जन है हमें? पाँच। छः, छः आदमी। और एक ठो का? दो ना उसको। हम लोग आठ और हम लोग आठ है। हाँ? हम लोग आठ और एक आदमी तो बोलो कि आदमी लेने गया। ओ भाई, आप कहाँ से? हाँ, आप कहाँ से? लोग मेघालय। गारो। मालूम है कहाँ में? गारो। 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 आप गारो है क्या? हाँ, गारो। टाइटल क्या टाइटल है आपका? हाँ? नोकरेक। नोकरेक आपका? मुझे मालूम नहीं है। आप कहाँ, आप तुरा से? नहीं, लोंगरा से। आप गारो मतलब? हाँ, गारो। आप इधर हो गया, आप अपना काम करो। आप कहाँ, कहाँ? ये भी सेम है। एक जगह। बागमारा। हाँ? बागमारा। टाइटल कहाँ? आपका, वो कागज, इसका कागज में लेकर आओ। अरे, कागज है, voter ID। हाँ? Identity card belum guna. ID, ID, ID। ID, ID। आधार कार्ड है इसका? आधार कार्ड है? आधार कार्ड belum guna. नहीं। ये हिंदी, हिंदी समझता नहीं है। खाली करो। आप गारो से बात करो तो वो बोलो इसका कितना साल हो गया? बता बिल्कुल रुकना। हाँ। 20। 20। 20। Voter ID नहीं है? नहीं। ID उसी। ये मतलब ये भी गारो है? हाँ, गारो है। आप लोग का labour card. Labour card. सब लेबर कार्ड है। मोबाइल में देखो तो। मोबाइल में तो कागज तो खाली जेरॉक्स मिलेगा। क्या तुम लेबर कार्ड ना? हाँ, लेबर कार्ड में चाहिए। हम तो नहीं बनाया, तो गेट पास बनाया खाली। मैं इधर हाँ? उधर गेट पास है ना? हाँ, हाँ। उसमें आया। गेट से बनाया। आपका? हाँ? मोबाइल तो है ना? तो भी बिना लेबर कार्ड कैसे हमें काम कर रहा है हम लोग? हम तो बनाने के लिए हमारा लेबर कार्ड आया, वो चीज़ दे दिया था। आपका? मोबाइल तो रखा ना? तो रूम कहाँ है, रूम कहाँ? हाँ? निगरी में? वो लेबर कार्ड ना, आपका हाथ रखना पड़ेगा। हाँ, लेकर आना पड़ेगा। कल लेके आएंगे। कल कहाँ, कल कहाँ नहीं, क्या टाइम नहीं तुम्हें हम लोग के पास? देखो, देखो। और फोन करो, उधर में जो निगरी में ना फोन करो और फोटो में खींच करो और सेंड करो तो अभी बोलो। जल्दी करो। টাইম নেই আমরা। এই কাগজ লাগে, এই লেবার কার্ড গুলা আমার রুমর মধ্যে আছে না? ওলে এই মানুষ হচ্ছে লাগে এটি। এটি ইয়ার মধ্যে। Pha ïeng ïa ki dkhar wei. Pha ïeng ïa ki. কাগজ চেপে আছে মানুষ হচ্ছে। Mopo. और लोग तो साइड में काम कर रहा है, रूम में भी और लोग नहीं है। नहीं, फोटो मंगा, फोटो का। एक आदमी को भेजो आपका रूम में और फोटो में। सेंड करो ना, सेंड करो फोटो का। হ্যালো। ওই একজনের গ্রুপে দিবে না, মোবাইল ফটো তুলে ইয়ের মতো হোয়াটসঅ্যাপে দিবে কয়। একজনক দি বেড়া। कल नहीं जाएगा, होगा ना भाई? फिर? बाबा, फिर आज क्या कल? कम नहीं है ना? मतलब वो लोग मोफत में है, वो उधर दूसरा साइड में है। आदमी नहीं है इधर में। आप लोग का ठेकेदार कौन है? उधर में मोफत। मोफत में तो ठेकेदार को फोन करो और आप लोग का वो जो जितना लेबर का है, फोटो सेंड करो यहाँ में, बोलो। हेलो। आपका मोबाइल में सेंड करो और जाओ एक आदमी। আরে, কাগজগুলো ইয়াতে মোবাইলের মধ্যে হোয়াটসঅ্যাপে। आप लोग का कागज में आज हम लोग नहीं देखेगा ना, कल यहाँ में सूरत में मत आना, हाँ? यहाँ में काम भी मत करो। हेलो। मजाक नहीं करता रहा भाई हम लोग। ना, ना भाई, कल होने से आएगा, नहीं होने से नहीं जाएगा। आज का कागज होना चाहिए, हम लोग देखना पड़ेगा। नहीं होगा, कल, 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 कल तो बस अपना बस्ती में जाओ, यहाँ में नहीं होगा। ठीक है, आप जल्दी करो, मैं जल्दी करो, काम नहीं, काम नहीं, काम नहीं। To mynta ka sngi ngi na ka liang ka seng HITO Shillong City bad ha ka jingdon katlang bad ki nongïalam jong ka seng hi. Mynta ka sngi ngi la wan hangne hapoh Mawlai Pathar. Kane ka ïing kaba shna hangne ba ki don kine ki mynder ki bym biang kot sla. Te ngi la shem ïa ki, ba don ki paidbah kiba complain, ki ong ïa ngi ba ki don kiba trei hangne, te ngi la wan ngi la lap sha ba kim don tang ka kot kaba biang ruh. Bad ngi kyrpad ïa kine ki contractor, khamtam ba sngewbha lada phi wan ïalam ïa ki nongtrei, sngewbha ba phin pynbiang ki kot ki sla, ki labour license, khamtam ki police verification nangne shakhmat, namar ba ngi hi na ka liang ka seng bun ngi shem hi ha kum kine ki jingjia kan, kiba na ka por sha ka por katba ki trei kine ki mynder kim ju biang kot ka sla. Te ngi kyrpad ruh, ngi kyntu ïa ka Labour Department ruh ba shuwa ba kin rung ki dei ban biang lut na dong sha dong kita ki labour license. Namar ym ba phin shu ai tang katu ka receipt hapoh check gate, kam don jingmut hi ruh ïa kata. Bad ngin ym pdiang hi ruh nangne shakhmat, lada ngi lap ngin beh beit, ngin long kum ngi ju long hi. Te ngi kyrpad na ka liang ka shnong ruh khamtam ba ki dei ban shim khia, kim dei ban ai lad ïa kine ki mynder, namar hapoh Mawlai hi nga thikna bun ki samla kiba duna, kiba bym biang ki kam ki jam khamtam. Te sngewbha ban peit bniah bha na ka liang ka shnong. Nga kyrpad ïa ki samla shnong ruh khamtam, kitu ki la long kum ki volunteer jong ka shnong. Te nga kyrpad ïa ki ruh ba kin shim khia, ba lada ngim shim khia hi na ka liang ka shnong, ka jynjar bha mo, namar ba lada ka jia kaei kaei tang ka police verification, namar bun sien kine ki mynder ki wan shane ngim tip ki dei ki mafia shatei ki ri ki jong ki ruh ngim lah ban tip, namar ki dei, ïoh ki dei kita ki lehnoh ne ki dei kino kino kiba la leh kham sniew, kiba la don tang kata ka case, kita ki crime case ne ki kidnap ne ki rape case ruh ngim tip ïa kata. Te ki donkam ïa kata ka police verification ba kin leh. Namar ka jia beit na ka por sha ka por ki dei ki mynder hi kiba wan trei, ynda ki la dep trei ki leh ki kam sniew kumne kumtai, ki phet shano kin leit phet, kin phet shano ngin leit wad ba ka kot ka sla ruh kin biang. Te ngi kyrpad jur hi na ka liang ka seng, ïa ka sorkar hi ngi kyrpad jur ba ha kum kine na ka por sha ka por ka jia ngi donkam shisha, nga kyrpad jur ïa ka central government ruh ba sngewbha ai noh hi ïa ngi kata ka ILP. Ban pynlong aiñ noh namar ngi hap ban ïada, ngi ki briew kiba rit paid hi ha kane ka ri ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingïada, ngi donkam kum ka ILP. Nga kyrpad ïa ka state government ruh ba sngewbha ba kin shim khia lang ïa kane. Tang katta hi, khublei shibun. Lada ngi ïa don kano kano ka kam ruh kaba ngin hap ïa kren ïa pynbeit kiei kiei ki kam ruh, kumba nga la ong ïa phi mynne, ym don kam la shongkai ngi shong hi. Ngi ïa kren hi hangne baroh. Kata ka long ka rukom im jong ki riewhyndai. Nga ngeit ynda ki briew ki la ïa beh ïa kata ka kum ka juk kaba mynta kan duk. Kan duk kane ka jong u Manbarim. Bun kiei kiei baroh kiba leh u Manbarim ki la duh noh.